hatu pikwa ban tim pikwa ban slow tho ni pikwa ro ban san ka jingkhang ka ple ya phi wan cha ka potnet bible school ka ba hanru panai ha ka ktien khasi bat ka jinghi kai ka ba paka na ka ktien ublei phil snow tho kham jiliu pat phil long ru ki nong pen snow tho ekiwei yaki form klaban yo na ka potnet prayer center kasmi bakhat do ban priang yaki form kalong haka laipo tarek u Oktober 2024 naga benta ka jingtep ka bakhambnya pila ban phone hakini ki number nyo not san ar sao not san pra lani khandai not pra khandai not iwe nyo pra sao not lani pila ban wan saka potnet prayer center ka badan ha opo nang thmai nong krim hagani ka por ngadon ka khubor na ka banta jongpi bagata ka khubor ka dai na ka banta jongpi ki ba pang man sim ki ba pat do not ki ba msngotip shu phinle kumno ga jingem ga jongpi namar ba phi phila le pop bagata ka pop ka ba phi phile ka dai namar ba phile hap samla but mdai tang ba phi hap samla hanrei uni samla jongpi man ta ro la e phi ba phi sngo pang ha ga man sim ha goi ka liang namar e phi basa gawi ka liang bat kalong namar ba phi philaya ha bat u phi sngo yala di ba phim kho sho ba ka wan ra jing e men ta ga bat ka ta kalong ngan le kumno ngan flash ka balang ngan flash i me ipa ka bo ya phi ha ka jing e ado kata ba phim nang shu ban perkhat kumno no ba ka ni ka jing perkhat ka jong phi ka la pendo thia do dam ya phi ka pen khuslai ya phi ka pen jenjar ga men sim ka jong phi phim nang philing man lagaski ngan le shu kumno phim nang shu ban bam mandi namarkat ba phi bam ka blat kata ka bam uthli jong phi ajing mat shu namar ba phila perkhat e barkani ka kta ru wat kata ka ru kom perkhat jong phi ka koi ka khia ka jong phi ru ka kta hado kata ba sau soitan wan man lagaski baruan man penram ye phi ban ong bai pha phala pop wan le man le wang wanum dwai shu yu blay u map shu ya pha wanum le riu hok phalit jeseng wanum le jeseng shu ang bat shisha kamen sim jong pi ka leng a ka pisa ka pat ka pra ka luet phim nang shu ban le kumno piong an plano ska balang lada flash ka balang baro ka wi ka shnong kan tiplut baro ka wi ka balang kan tiplut lada ka plai mi baro kini snusi kin yam kin linyar de si pi dei khon marwei ne phila ban dei de khon ke ba ki kmi ki pa ki la kmi lenti ba hin poi sha ka ta ke jing kan tiu kurim badan buram phim nang shu ban le kumno phi khuslai do kata phi ling a kata ka mesim ba phi phim snow shu badon kalat badon ka lenti ba phi ong ru kumno pat ngan ya tho so ti menta ladang ngai hab om ni brio dang don shu hi pat bo pedeng yang a hatu tau samla wangan ya kendu biang hatu un pedeng yang a hatu un eat yang a kum bau de ban eat yo le se dalang ngai tho yu bol la latip banga ngal along kum ta yo ba sim kabu yang a dan sibon ki jingkeli ki bakum kita ni ublei udang pedeng em yang a bangan phong ka janli bangan kiu shaying mani bat ya ka bangan shule men le kum banga dang dei ubasati ni bangan dang dei ka basati kata ka jingkeli ka bawan ha ka men sim ka jong phi bat ha ni ka por menta na kwa ban bu ni ka jingkeli ha khamat jong phi uba khampop ka babel ka ong baka jinglong soti ne ka jinglong bom soti kam shong e ha ka ta ka met ka jong phi rewat ha ka jing perkhat ka jong phi ru u jisu ong la da phi pet ya ka breu da ka ba bra ya ka phila klim ha ka men sim taladang ipet ha ka standard ka jong ublei ka ba mut hi baro way breu udei ubala klim ne way breu udei uba auria namar baka jingmut ka jong breu ka dei ka ba jaklia way breu la da ublei hi ubisharem kamut way breu ulangat ha ka ne ka apot kum uta unong klim ne kum uta unong le auria te ka ba mut hi la da pi phong ka jan ka ba li ru hanrei la da ka jingmut hi ka dei ka jingmut ka ba jaklia kam don jingmut wat kata ka jingpong ya ka janli kata ka dei tang ka tradition ya ka bala shuan ra man shwa ban shupen i shabar banga nga khot kamet kan le yu lada ka jingmut
ก็ได้ลุปาก็จิงหมดก็บ่ปอบแล้วก็จิงหมดอีกก็ได้จิงหมดก็บ่มโคดกันมันตอยอายุกตาก็บ่ชูเรียมชาบาบางทีก็สงี้ก็กว่าบันกระเนี่ยพี่แล้วพี่ละเละปอบก็กว่าบันน้องพี่นึ่งกองแอบพลาโชว์เบลย์บางทีพี่พลาโชว์เบลย์ก็บ้าเบลก็องก็ตาอุเบลย์จงีอุเดย์อุเบลย์อุบะฮอกบัดอุบะชิชาอุเบลย์จงีอุเดย์อุเบลย์อุบะอิสไนบัดอุบายายเนี่ยองก็เขียนกับจงเบลย์นั่งอีปุ่ยกันนี่ก็ปอร์นักชิที่กับบันนึ่งกองอุยานเนี่ยสำหรับบันนึ่งกองก็ขัดขึ้นได้ก็องแล้วพี่พลาเนาะไอ้กิปอบกิจงพีอุลองอุบะยัยเนี่ยบัดอุบะฮอกบันมาบเนาะยากตากระปอบกิจงพีบันเป็นขวดนั่นนี่พี่นากตากระจิงบอมฮอกบารอกกับหมดแล้วพี่ละบักลากระจิงอิมกิจงพีพี่พลาหนึ่งกองชาวเบลย์บัดพี่พลาชาวเบลย์กับบาเบลก็องชายกตาบัวเบลย์อุลองอุบะฮอกอุบะยัยเนี่ยบันมาบยาพี่บัดพินพลากุมหน่อยพินองกุมหน่อยอุบเลยไม่ได้แต่กับดอนนกับสโนว์แมงไม่ได้แต่กับดอนนกับสโนว์คราวบัดพี่เละๆปอบเลยมันดูมันมาบยังไงลาพี่เอาวันที่จะแต่กับดอนนจงกับจิงกลากับหมด with a broken spirit with a broken heart วันแต่กับดอนนกับชิชากับบาเบลกับกระนี่กับตาแล้วนั่งอีปุ่ยนักกับซามไลฟ์ผู้สาวกับขัดกับขัดพระกับบาเบลกับองกุมนี่อุตรายอุลังฮัจันkita kita lapat dok not baru penim yakat kita snosiกับมันเสียมอุตรายอุลองฮัจันยากิตากีบปัดดอกโนดพิสโนโตบะพิละเละปอบพิปัดกระดอกโนดกันจังพิสโนโตบะพิละบักลากันจิมพิวันดักดอกโนดกับบปัดอักมันจังอุบเลยวันดักดอกโนดกับบปัดอุตรายอุยอีกันดอกโนดกับบปัดกันจังพิบัดกับไบเบิลก็องกิตากีบวันฮัจันอุตรายดักดอกโนดกับบปัดนามาร์บะอุปนอิมยากตากมันเสียมกับบสโนซีกับบลาดาพิสโนโตพิละเละปอบยุบเลยอุบเลยลองหันชันจงพีกันแต่พิลาวันที่ชาดักดอนนกับบลเวดดักดอนนกับบปัดอุตรายวันหันชันจงพีบัดกับไบเบิลก็อ้างนี่บอกอุปนอิมรูอยากจะกับมันเสียมกับสโนซีพิสโนซีนามาร์พิลาปอบพิลาเละปอบชิชาพิสโนซีอยากตาอุตรายองอันเป็นอิมอยากจะกับมันเสียมกับสโนซีบอกเดวิดว่าองอยากจะเป็นคู่กับดอนนจังอัตรายLalu pop shisha bat kebat shiba Henry ulawan daga donut ke balwet khamat jong play daga donut ke bapat daga donut ke basmosi bula yam bat ula kerpat khamat jong play baru play usngo bha ya kata ke donut ke bakum kata ke donut ke jong David kepat baru David uthok ini ki kentien naga sam san puai ke ne khat ke bakhat nyau ko ong Keciknya kita jom belai kilong kami sim kebeluat, kedonot kebeluat, buat kami ngosi ubelai menom iben. Keciknya jom belai, kalau kami sim kebeluat, ada piwan ada kedonot kebeluat, terakhir orang sisa kedai keciknya, ya kebangang Hashem semua. Ada piwan ada kedonot kebeluat, akmat jom belai namar berpila lepop, namar pila bakal piwan ada kedonot kebeluat, ada kedonot kebeluat, ada kedonot kebesosi. Terakhir orang Masuk hakun ya pi, bat ngangan maaf ya pi, an pentemai ya pi, menganumkan maaf syuk ya kata pop ke jong pi ya pi, tak leh. Isaiah ke keren beng ya kata anak kitab Isaiah ke negara besan punyo, ketian jom belai ke angkum ni. Ngasong ha ke jaka ke bahajrong, bat ke bakhut, bat kata ke mensiam ru ke basngosi, bat basngoret, ban pen emru ya ke mensiam jong basngoret, ban pen emru ya ke donut jong basngosi. Utrai orang lada piwan daga donut ke basngoret, daga donut ke basngosi namar ki pop. Utrai orang ngan pen em ya pi, ngan pen em. Mana kita compare pila bakla ke jong long samla ke jong pi. Compare pila le pop akmat jong belai. Namar kan mau gini ke wei. Ba pi pimdai ke ba kham pop ban ya ke tu ka thainuti ya ke bala syakem. Daga snong bad balawan ra akmat uji so ka temple ban penrem no ya ka. Ngakwa banong ifi ka ni ka sngi momentah. Lada lawan ra ya ka ni ka breu hakmat jong jisu. Daga men sim ban penrem no, daga men sim lan thamau no eka, daga men sim jong jing bishar, marka perthai kan bishar. Lada pi bakla kumba ki bishar, ya ka ni ka breu. Kin bishar ya pi rukum jo. Badeng ta la pi pla ya ka pop ka jong pi haginong pop. Kinong pop kin le yu. Ka ibu deun le ka long tamun shim yu mau ba man tham ya pi. Tadeng ta kwa banong ifi ka ni ka sngi, wan nom pla ya ka pop bu jong pi haginong pop.
Tapi kuat ban plai kata pop plan nen kong hau blai ban ka ba ar pla haki syakri ki jong blai ya ka ba ki la ban duai na ka ban ta jong fi mdei ban pen stom fi mdei ban that fi mdei ban benapat ba ya kata Henry kita ki syakri ki bala ban duai na mta jong fi namar ka Bible ka kren ni kata no Jacob ka nong ka basan ka ong kum ni ka tin ka jong blai tu ya plano parlok hi ya la ki jing palat ba tu ya duai na ka ban ta parlok hi ba on dupen khia ya phi ka jingkerpat minot ubahok kala shibon tu ya pla parlok hi ka Bible ka ong ya pla parlok hi ya la ka jing palat pla parlok ndai ba pla bat kita ki ba mi dei parlok ndai tu ya pla phi parlok hi bat no khtien jublai ka ong ba tu duai na ka banta ki parlok bat khtien jublai ka ong ba on dupen khia ya phi ka jingkerpat jong ubahok kala shibun ka jingkerpat bahok kala shibun tada pilit pla mdei pilit pla ban sha at no ni pla ban sha that no dei pla ha kita ki breu ki bala ban duai nam ta jong phi on pen khia ai phi on pen khia ta ka jing mong namar pila mong lupa sakat nopat mong sakat nopat jenjar sakat nopat pin shitom tapi pla bleu nom that ai phi pla ki breu ki jong blai ki nom that ai phi kena kin duai nam ta jong phi batang kan ka wai fin kan mau kumba kan ka snong kelawan ra i kan ka briu ka bala klem shisha ka ba em auria kan ka nuti nakinuti kat kum ka an jo ka snong kat kum ka an jo Moses ka long banan thamau no ya ka bala de mushilan tham no ya ka nda ha ba kelawan ra ya ka hau Jisu atau la pendram ya kata ka briu kan sin fila auria kan sin fila nuti fidang paklatang sisian usoi tan wan man ai dan si dan ya kata klong si klong ya kata ka jingmong ka jong phi so pop ado kata ya kwa ban nong fi la dau Jisu la ban map ya kan nuti ka bade nuti jong ki nuti dau Jisu ong am pen ram ya pha tang ka wai ong wala pop show ukali kata ka brio mano ba pen ram ya pha dia no Jisu ong uno na peng jong phi ba klem pop ka wang yu ma ban kong ba kata ka de jingkali Uai wala ban bishar ya pi namar bagita ki ba bishar ki don haga jing bishar ha ublay de makir ki don laga jong ka pop la da ublay bishar ya kiru makir kin ha baga jo ka apot la de ban thamau no ya kiru tadai ta kwa ban ngi fi ka ni ka sini dei na Jisu kli uno na pring jong fi bomut ban bishar ya ni ka brio ban nan tham ya ni ka brio uno na pring jong fi ba klam pop la da pi dei ba klam pop ka wang sama pi nen kong bagi semua tu ang tabaro ba maki way pa way ki dei ki ba pop balada ki yang khmat jong Jisu unong bishar un penram lo de ki baro ki sngo thu bagi yang apdeng jong ta unong bishar badeng tak ya phat lo nang ta baro baru Jisu clear ini gabre u ei bo penram ya pha ka kala ong dan kan rat Jisu ngasu e plat yu ong ngarung am penram le pha ngarung am penram ya pha le tang ka wei ai ka warning ong wala pop show tadeng tang ka abnong fi ka ni ka sngi pamta manu ba khampop kanuti na mapina lau Jisu kat kani ka nuti udang kloi ban map ya ka kan le yu ya pilai la piwan da ka donot ka baluhat kani ka briu shisha kala yam kala dem ba khlem yak sa ta khlem yak san hang ta kala smutu bi da shisha ba kala ngat ba kala de shisha kala le pop shisha ka khlem pen ksan ya la de khmat jong trai na khmat jong tau pa ba khlem pen ksan kala shpen rit ya de deng ta ka o Jisu u pen ksan ya ka Jisu klem penrem ya ka ula kesan ya ka katakan ka basngot tanat katakan ka dai ka jingjia ka basngot hiang hado kata lada piwan si sha Jisu da ka donot ka basngot Jisu un map bet ya pi lada ula ban map ya ka ni ka nuti un map bet ya pi ru fin kan mau sagawai pagata ka long kanong Samaria ka dan sangut ki tengah ba kelai song we din way tu Jisu la penrem ya ka Jisu kelaman menang ni pa ka nong pop ni pa ka breu ka batakat pla yolok san mut pale hok pa nanta Jisu klem kren ya ka tau klem penram ru ya ka henry wan ra ya ka sha jing kala ka bumut nga sngo ya pi ka ni ka sngim da ka ni ka jing ja ka de ka jing ja kam de ka basniu ya ka ba ubleun penram ya fi kam de ka jing ja ya ka fin sngo ram no ya la di henry ka de ka jing ja fin sngo thu ba ka jing e ki jong trai ka kham krau ban ni ka pop ka ba fi fi le ka jing ai ka jong play ka kham krau ban ya ka ni ka jing le ka jong pi ka nya khmat jong ula da pila kala ka ba mutsha da ka donut ka ba sngorit da ka donut ka ba wet da ka donut ka ba pat pi wana khmat jong play pi
pan maaf na kamat jong u. Nakwa banong fi kamdan ke ihu bleu la ban maaf. Baru Jisu wan kanang ban maaf i inong pom. Walawan kanang na kamta kinong pom. Musim lawan na kamta kita ki bahop. Ni kita ki basngo sakti, ni kita ki basngo bapiang na dong sidong ki basngo khot ya la di. Utrai wan nam ta kinong pom. Nakwa ban ai men sim fi ga ni ka sngi mun ta. Kan mau ga ni ka wei. Mano ba kampop. Ada ni ka breu shisha ka ba pop lagi ba pop ma. Ban maaf ya piru. Udan sa wei breu ba le pop shisha ba utau dei. Zakaias breu nong to nong thiem bula to shisha hi. Ba ki breu ki tip ba udei nong to. U shem ya ka pisa da ka bor ule da ka batok da ka syukor da ka bajubor u shem na ki pai ba kim la ban le ni mar ki dei tan ki riu madan uni udan ha ka bor ula ban le kat ba u man. Re anda habo ya kendo ya Jisu. Bal anda habo la kala ka ba mot shisha wang shiteng na ka spa jong an ai no iski bedok. Baru ang ni try ngala bam klop shisha ka pisa jong ki breu ngala le ben shisha ki breu ngala ni ngala shim yang tak pisah ngala to ngala thiem yang pisah jong ki breu ngala shim ngala bam klop yang tak pisah try map yang ya bakum kita wang ngan siu no sau sha try ngan siu no sau sha o Jisu yo i ka donot jong ka jingkala ha usakhios bat haba usakhios ulakala ka mot shisha Jisu ang ka jing pen em kala wana ngan ki kadon kam itang gawe te a heart of repentance ka donot jong ka jingkala ka bumon kadai tang kata kan mau dakai halor gading phana don arngut ki dakai halor gading phana maki ki dei ki badakat na ki badakat shisha esi ki dei ki nong penyap breu ki bala to ki bala thiem ki bala ki kam auria ki bala ki kam klim ki kam ki ba shirkai o Jisu dan ha pedeng jongki weish kaman bol weish kadiang uta wei ang usungo hak wala dala penrem pelen ya u bau dei shisha unong kam sniam reu usungo hak mil de u pen kesan leo kan ni ka syak ong yang abang ade unong pop ni syak parap kulmar yang lagi syak parap bakla yang lagi syak keno yang open kesan ni lagi but open kesan ni ukuran sarong wa dia uji suruh undan ya tak mensim je suret ban admit ni ban kubur ni ban pediang bau dei bopop uklan pediang yang banyak kata ding kena daga jing sarong la dei no syak bun yap no ru ndrei wat hadu kata klip mat jong ka jing yap udang snow sarong try klempet ya kum tahu breu klempet ta siliang khamat ru ka ching bitar ka jong blai ka sa lor jong u breu ta uai pat kai ta ka men sim jong ka jing snoret u snow to baru pediang bu ong shisha ta ka bale pop ngira le pop u kerpat au Jisu ong Jisu ta kan mai ngala da me poi sik hima ka jong mi u Jisu ong aduk menta ka sngih men long lem mat ngah paradise Talalau Jisu ulak ban maaf kat uni udakat ubadakat nagi badakat ulak ban maaf te namar ba upen rit shisha pitrai umlas ban maaf ya kapap we jong pi uai ba kampap ngakwa ban keli hagan ka sngi ma pi na tau dakat ne kwa ban fi udakat ulak dakat shisha bala penrem senan yu dagata ka government lane dagata ka hima bala penrem yu do pilat ne la penrem sya lap pelen bau dai sya unong kam sne hun rekat ya uta u Jisu udang kloi ban map na mar ba penret ya pile kan yo tadai tang kwa banong fi kan ke sngi ban map da ka don hot ka ba shisha no trai ta batang ka we fi la bakla man sya wa no bakla syupat nan ni syakmat martang kan ne ka bu trai la map em dei bu shumap tu kan mau la de siu da ka dor ka baram ban map ya fi Kajing map kamla ban ong shumap itang laga syentur em. Puji sunu ong ngalak map em. Umap namar bola dep siu spa ya kata daga dor ka baram ka ding pena. Tagada ban map ya ka wei pu ka pop utrai uhap ban syap ka ding pena. Uhap ban sya sdien uhap ban sya le ran. Kata ka dei kajing siu ka ba kraw ka ba utrai la siu nam ta jongi. Kan mau ba uhap ba umap dei tamu map uhap ban siu dor laga jong ka jing em. Uhap ban penmi laga jong ka snam ta dei hang ta fila ba kla wa nom le pop shun ado mentah. Na fila yo tau breu wanom ye klim shu pat ne bat no wanom commit adultery wanom commit shu iti fornication bani em auria ndai na mar bo trial amap ifi sungu ye jing map jong blai bat ngakwa ban ong ifi kan ye sngi bo blai la map shibun ye fi dehing ta to kham it no shibun ye utrai sngung no na kham bun ye blai na mar bo la map ifi ba si sien bo la map bo ngam ka map shu khon ye ka pap bo jong fi ka barem ka le no hakmi fin jalong jing thau ba thamai
Duk mentaka sengi ki bahro kin jalong thamai Jisu udai ubapen thamai ya ka jing em ka jong phi patu ai fin long bala khapat duk mentaka sengi ban khapat ya fi ha kata ka jing pen thamai jo ka jing em ya ka ba fi ko ngo ya ka ek bo trai Ukraine ya fi ba ya ka ek bo trai la dep le ha lor ka ting phana ba fin snongu ya kata ka jing le ka jong trai ngai utrai un kar khu ya fi na do man ta ka sni em ka ji em ka balai loi la dau soitan pen kan mau ka pas ka jong pi nga shei pen kan mau na ka por she ka por pen kan mau yo soitan ka future ka jong u na maru soitan u dan ka future re fi film dan show ya ka pas ka jong fi ka pas ka jong pi baro la dap telep no baro la dap sat ya ka baro la pen kho ya ka baro O David wong kata suk utau breu ya bau trai nyau shu ya jing palat jong o suk utau breu ya bau trai nyau shu ya ta jing bam hok ka jong o but ha ka dono jong o kam dan shu ka ta jing syukor what I bau soitan unang syukor shu ya pi what I fin dan ru ta ka dono jong jing syukor ban pediang ya ta jing syukor no soitan wanum pediang shu ya jing syukor tu MP ya jing sha na mar ka jing sha ka pulai lo ifi ba ta jing sha ka long puji so ngala ma ifi ngam pen rem ya fi na ong ya fi tang kawai wan la pop show dei tau trai ma ya fi im na ka jing im ka balai loit na do man ta ka sngi ngai phila yam la bun sngi ngai phila yam bun benai phila yam ha khamat jong blai kat ta ka la biang la phila sngo tho isha phila le pop ka khamat jong blai ka la biang kat ta nga kwa ba dong fi trai ong manganum kan mau show e ka jing palat jong ki ba dia ka pop jong ki nganam kan mau show ong trai na puli na hebrew kal nong ba pra ka khat ba khat ar ka kran ne ka ta fina puleru na hebrew kal nong ga bishpau ka khat ba khat nyau trai ong manganum kan mau show e ki pop jong pi ba jing palat jong fi nganam Anam kan mau show ang try. Aingo try udah ubama. Angel utrai kan kui fi kan sengi kan ta. Em ka jing em ka balai luit na do man ta ka sengi. Mdai show ka jing em ka ba shate sha khom ka balong marau ka jing pen rem ka jong soitan. Wan le pop show na do man ta sengi kwa ban duai nam ta jong fi kan ka por man ta. Try nga aingo em ko pa. Mal me deu blai ba kloi ban ma. Me deu blai ba kloi ban pen thamai. Ma deu blai ba kloi ban isnai ba try ba ni khon ki jame ki wan ka donut ka balwet ta ka men sim ko sngo si try na mar ka pop ki ka le ablai try jisu me map ani ka sngi try ka snam jame ka sai lagi pop ki saw nyan ki le ka yor lagi saw berthuk ki le ka unyo lang brat ba try ma ang ali tungin nya sat nya lem ka mo try ma ang way bala ban penram yu tau banga ngalapen kesan ka babel ka ong kita rom no prad khol men kong ka ong namar ka tam dan shu ka jing penram yi kita ken ki bahau Kristus Yesu ki bam ya shu ka kum ka do la ne ka ta ka jing brai jong ka do hendri ki ba ya ka kum men sim hallelujah ai begini ki khon jeme ken ya ha men sim jeme try ya da ka jing net ya ka kum ka tin ka jong blai ya ka kum ka ta ka jing hikai ka jong try hallelujah yang ada dua yang kerku ya fi logi belai loy no men ta ka si pada bau khon pelai loy ya fi da si sha fin long belai loy wana ai ba kata ka barim kanang te sa ya fi wana ai shu ba kata ka ba men shua kanang khom ya fi ndai to ai na do men ta ka si fin dai shu ki marau ndai fin long ki belai loy ki jong try mal try la map ya fi u try la safe spot ya fi ka snam ki jong try kanang trai kam ha do men ta ban sat ya ka pop ki jong fi man pen thamai ya fi ban man pen khoi fi u try un ai bor ya fi fin em ka jing em ka ba khoi na do nang ni shikmat fin em ka jing em ka ba hak ka jing em ka pen so ba u try ba fin ai tino ai ka mat ka jong pi ko ta ka jing knya ka ba em ka jing knya ka ba khoi ka ba pen so ba e yo blai ka ba long ka ji shakri wa jam sim ka jong pi ai tino ai ka mat ka jong pi na do man ta ka sngi hallelujah nam ta ka jing shakri nga duai nga ka khoi fi ha ka kerteng ka ban bor Jesus Christ nong pen em amen but amen amen try na ka khoi fi nang ai bor fi em ka jing em ka ba command na do man ta ka sngi to command pi au try ting ong pat to ya command hallelujah ku bless you bon nga sa isyam pat amen ngi sngo command ban ben tip ya pi ba ka potnet kan pelong ya ka jing sang ya lap halau so tun haka sao san real tarik jong benai November haka jing isya ngi plan da ka barit kum ka street meeting hnrei ublei la play ya ka lat ka ba kham he ya ka ba ngi da sngu irang ba snong haba ngi la pan jing bit na ila ais no ngi da ka madan ka ba he ba ka ta ka dei halau so ton block tu ka jaka jong iba Michelle Wankar ngi da sngu iba Michelle ru ila ais sngu ba ka ni ka jaka ka jong ya ka bangin pelong ya ka ni ka healing service haka sa san ban riu benai November
ngin pelong ingin ke jeseng tang ha kapor san baji janmiet barok lai tli gini sngi barngangai kadon ka kamba ke jong blai ha ke jeseng wan yalam ki bepang ki sitom ngin duai kerpang nam ta jong pi ki besyak te ki besyak khom ha ka bor jong soitan kadon ka bor jong blai ban pelat ya pi badi ki bahieng ki basem ki jong pi barngangai kadon ka jinkman ha ka snong lau sotun ngi khot sngo bahaya fi ki bayok sngo ya kan ke jing pentip kam da dei tang na snong lau sotun ne na jan sor ne khap sor pila banyawan lang ha kita ke jing sang ngi khot sngo bahaya fi ngi lapen kre ya ke jasang yalap sao san real how benai November arajar arpuar tading tangi khot sngo bahaya fi ngi pediang sngo bahaya fi barngangai kan don syaki kamba ya ka boleh unle aga gm ke jong fi one da ka donut ka badwai one da ka mensim joga jing pen kre syaki ni ke jeseng fin mat ya ki kamba one da ka jing kmi lenti u blay unle shibon ki kam ki bapala ha ka gm ke jong fi blame ka khu fi ni kmi lenti ben ye kendu ya fi kmi lenti ben ye fi ha kita ki sngi ha kita ki tarik ha ka ki shnong sao san real benai November blame ka khu fi ngin se kendo ha kita ki sngi kublai shibon amen